baginta ya kani ka jing yai bet jong uniu surok namar ba menta kam kani ka jing long jing man kadang dei tang hapo state ke jongi menta gesgi iyo I bakaladon kata ka jing poor state kata ka kubor hagaba ki perlok nang ten Assam ki perlok na Manipur ki perlok na Mizoram ki labuat tip haga jing dei bakani ka jing pakhang lenti ke jongi menta siski de kani ka ladei ka sin kabaning kong kum kabangin pen priang ya ke kubor haga jing dei baka jing sakta ke jongi lengba jong niu surok denga gerpat haga ni kubor ba klet ya kata ka jing skill party klet ya kata ka jing skill seng ku mangaong kani ka dei ka history kabaning kong kabangi thao hapo examples mujudan kum kani ka jing ki kabala pelong yaki begini snok tilang kalong kabala ta yangi nadu urit hadu he om bagakta tang yau tau badon trok leni tangi kita ki badon ya kita ki kaliban ya surok henre kalak ta lut nadong sedong daga jing sniu jong surok ki udor ki marba mardi namar kini ki kali kamai kin hapan sim he kini ki bai kali ki joki kanang ban yabit yabiang kakum gajing long jong ni surok kan e kalak ta yangi kirip kirya galakta ya kini ki hespa kabadon di ki peu tli ki trok banya ki trok ki jongki la sliu kita ya la sliu ki kali tang na kabanta une surok de hakani ke bor nga banjur ba lemba ju kini ka jingelang yole se ka ki sukan la bancong la ka jong iga ka jing ye song perkat hende ka jing ketu lene ka jing ajimut na kali ka jongi bangin penklan susu ya kani ka jing ye ki ka jongi ba nadu lasai ladakalong kabangi hap jimut bangin pakhang lenti laleban pakhang surok nadu nang te na basrang ke isdadil hado panapoi hamalidor kenapa onamla banya kini ki commercial vehicle namar ngaong ipi kat bangin patta ya kani ka ki ka kamai jong kini ki barjela ki badong ne om don baskam POE ba kumalong menta naga jingkran jongi naga por ngiyo I manda ba kad nadu ka district administration ki hapan ya hapo jong kini ki industrialist nanta what hadu ka sarkar ngi ba ki hapan le lane ban hapan kongu hapo jong kini ki industrialist de lemba kini ki jingkran ki balengkot ki jonga ngai scam pinyo jingmut pin berkat halade haga jingi de ba kani conspiracy kabadon hapdeng kini ki industrialist bat kini ki bor ki badai na ka bataban sim kabu ya kani ka jing bha ka jing spoon kani ka jing lui ka jogi kum ki pai ba jong ke isendis tenang ne sakmat nga kentu nga yawe repi men ha kani ka mentagis ki ka jing ki kumangahong kani ka jing ki ka ba compare nadu sem arjar saw bangalong kumudoelam panwan rai kani district kamnyar panyo iba kilong pa ki trais nong kimi panai jingkersan kamta mani po clearan map da kababurong henry mentakas ngiyo I ba kilayo I dalagi jong pan ki mat ikani ka jinge kimi sekmat ban pani yakani ka jinge yesno kilang kanang bagani ka jingnawa kanlong kabajok ka jingnawa ka KSU kamdai na meta ka burom jong ka KSU ladaw niu surong ubah ka mamut ngiyo burong baro kum ki pai pa jong ke isdades delanangi mat ye ka jingja burom ka bamut mdei tangi ki isu bamat ye ka jingja burom hendai baro langi kum ki pai pa jong ke isdades ngi ja burom tega de tang ka jing snang nganong ipi pai pa baga jing ye ki ka badang chur susu ngila man penbena tat hado ban pen pe score ya ka sarkar India makan le ngiyo ye ka jing jam ye ka jing telot ye ka jing bomla ye ka jing ya kani ka jing sha hempo jong kani ka sarkar jela ka jongi oh ngitip bagani kana hai uni usro kadai ka benta man pai ke central government hendrai balai kini ginom ikmat jongi ki sha jam hado kane ki IR right li ki jing tho ki kran yo chief minister hendrai mla se panmi shop par pai ba ngiyo I hangne badan tang kini ki khmat jong kiri pai ba hendai ka jing sha GMDC ki jongi GMLA ki jongi GMP ki jongi ki dai ban mi sakmat banai min sem yo pai ba ban yalam ye ka jing ki jong pai ba hendai ka bas si galong ba niyo I bagi kendria sajngai ha ka jing dai bat kani ga isu teleng ba jong kani ka jing ki ka ba nengkong ha ka jing dai ban mi surok o gala dai ka ba
namarla de penie khi ang de po narpo kani gede kabar bat hakaji khi kabalai kan long kaji khi kaba penpet jiki kmat ki bamatla jong ke sorkar ban penpet skor ya ka jingkelut ke joka kenang bagila ya ka ban lebha na ka benta ka jingbit jingbiang jong upai pa nong chong silong telek ba jong kani ka kerwo ngakwa ban keren ke pasai namar ki ba kabala jiah ni ngila share leng ba jong ka x hakabang itat ya kini ki ginoelam jong ka central government paro ki ba pendon kam ya kini ki whatsapp ki twitter kini ki x ngila ban share kenang makan poi kenang makan yoi ka pertai om tang bagi song ning lero da kakam denga kerpat yang ikung ki pai ba panang ni sakmat kinong ki kanun di banang penpenai ke ji ki ngimdai ban yai la ka jong kelenti ngin hapan isok tilang ngin hapan ya ai kata ka jingi trelang ngimdai ban skeu ba